shibun ya pi barok kipat ba te ka kerteng jonga ka de I Lucy Diengdoh but hakni ka film IANO PHIN KYNNOH nga akom I parlok ni actress te kindiat nga kwa ban pentip shapi kipat ba ya kani ka film IANO PHIN KYNNOH ni la da penbit penbiang lot na dong sedong bani absang ya ka release date te komta ngawan hang ni akhmat jok pi kipat ba man pan jing kershan lama na menta kani ka film but kumju ru nga kerpat ya pi ba anda ni la pelat ya kani ka film hapo ki cinema hall pin snow ba ban wan ban yarap lem ban a jing kershan ni te namar khamta me kani ka film kade ka way na ki film ba ai jing mentoy but kade ka film sapang ka imlang ka salang bat kumju kiwe dia nga kerpat na pisia kipat baba rokhat besmo bha ba phinwan ban sakhi ya kani ka film IANO PHIN KYNNOH ka ba answer release shan bless you one